Mapi kilong kpa, kilong kme, ki kon samla, bat ki hep ki berit. Ai kublai pi ka kerteng ka batiang tam. Bat ka be em ka jong trai jong i Jesus Christ. Bat hagane ka por. Khotlang yang i syakane ka jing syakri. Lengba kane ka ktien ka jong blai ka ba ong kumne. Jisu lo ong. Ngalong kata ka jingmi pat, bat kata ka jingim. Tao banget hanga, nau le yap un yo im. Bat ubriu baro ube im bat ubanget hanga. Unom yap lanoru. Namar kata lada penmi lem yapi bat ukris. To wat yaki eiru ki bahanan. Hakabau kris udon. Ubasyong syaka kti. To pin mut brai yaki taki eiru ki bahanan. Om yaki taki eiru ki bahaka kendau. Namar pila yakno. Bat yaka jingim jong pi. La buri lembat ukris hau belai. Anda la pau kris ubaka jingim jongi. Anda kumta hiru pin pau lembat u haka buram. Dongin yelai akmat jong belai haka Jingrwai. Ublai ubalong kupa jong trai jong i Jesus Christ. Ubalong sim jong kisim, bat utrai jong kitrai. Ubala job yaka pop bat yaka jingiap haladihi. Iwan lang bakane ka por, yaka ban ay yaka jingmane bat ka jing syakri. Nakabanta jong may ubak rawbor, bat ubaka buram kalong rengkat lembat me. Iwan yaka ban wat yaka jingay ka jong me. Kaban pelak yang i bangin job ya kamaladi. Bangin job ya kapop. Bat hantam hakane ka por. Haka bangi don hakane ka ying ka bakentang ka jongme. Pentli ya ki jingmut jing perkat bat ya ka donut ka jongi. Bangin yok da shisha. Ya kata ka jingis lok ka bakhuj ka bakentang. Kat bangi dang mane ya meu bleu imba no shisha. Ni duai ya ka bor ka jong men sim khoj u jong me. Nongialam bat bon pensyek bor yangi. Bakane ka jing mane ka jing syakri ka jongi. Kan long haka men sim bat haka basisha. Nabangi duai haka kerteng ka jong utrai. Bat unang penemu jong Jesus Christ. Amen. Tongin sngob haban ya soalang haka Jingrwai ka basan spa nyopulai. Utrai ulong sim yangin yerwai lang. Ban yaro yu ka mensim kalabang. Penjam ka ktien penkraw yu. Nong penim da kabango. Haka kti ka monu blay utrai jong yusong. Habanda ka pertay nong bot jong u kanlong. Penjam ka ktien penkraw yu. Nong penim da kabango. Baro kita kedekat ka Jingrwai ka basan spa nyopulai. Try ulang usim yang en ya rewai lang ban ya ro ya uka mensim ka labang penjam ka tin ben krau ya unong pen im da ka bang
ba utrai kibor kibam jiukut u Jesu Christ lai benjam kaktin men kau ya u nong pen im daka bangu hati kaman u play utrai jong u shong habanda ka perthai nong bút jong u kan long bên jam các tuyến bên vào ya u nong bên im đất cơ bangu ngầu cô men kiriu nghe uji suhi on ban ya lam ya pi be sha ying ba u la thao ki angel khôi ken sa wa shen bat tu roi play to le go Aswa bangin letlang sakmat jong blay ha ka Jingrwai. Gadon yakini ki lai tuli ki benta ki ban pule. Nakani ka ktien ka bakhoj ka jong trai. Ka benta ka baning kong ka bangila ban syam na ki kam ki apostol. Ka lenong ka baar ka dekat ka balai puar. Ka benta ka baar ka long na ka siti ka baar u Timothy. Kelenong ka baning kong bat ka dekat ka basipo. Bat ka benta ka balai. Naga gospel ka jong Matias. Kelenong ka ba arpu pra. Ka dekat ka bakat pra. Nakikam jong ke apostol. Kiktien ke ong kumne. Yau neu Jesu ken. Ublay ula penmipat. Sapang kata. Mangi baro ngilong kinong pla. Kasiti Paul si Timothy baar kalenong ka baning kong ka dekat ka basipo ka ong kumne. Henry yakabala penpau mentah. Dakata ka jingmi pau unong penim jongi u Jesu Christ. Ubala penduk no yaka jingyap. Bat ubala penpau yaka jingim. Bat yaka jingbom pot daga gospel. Bat naga gospel ka jong Matias. Kelenong ka ba arpu pra ka dekat ka bakat pra. Jesu te udah wan ulah keren haki. Udah ong la ai hanga ka bor baro ha peneng bat ha ka kendau. Namar kataken do dak helet no bapi. To pelong senran yaki benreo baro. Ublay un kerku yang ilang baro. Lengba kani ka bangi skor. Ya kani ka ktien ka ba kordor. Ka ktien ka ba im ka jong. Dongin lek sakmat jong blay. Ha ka Jingrwai. Ublay ubok pau jong ubahabaneng. Iwan ya kaban aingo yame. Lengba kani ka porno phaisngi.
kabame khat lang yengi baro bangila ban kiu syakane ka ying kaba kentang ka jongme kham tam kum hakane ka por kaba kerpang kabalong kas ngi jong ka jingjob kalbari kaba krau ka jongme ni aingo yame au blai bamala penmi pat yalau jong kon jong me Jesus Christ nakabayam nakabaula job yakabor jokapop bat nakajingyap haladehi bat ningai scam bakata ka jingjob ka jong kan yo pan pentmai bor pat yaka jinget ka jongi bat yaka jingkermen ka jongi kat bangidang yai kum kipel krim hasla jong kaneka percaya iwan yakaban aingo yame kotrai jisu hakaba me dalade me ong ngalong kataka jingmi pat bat kataka jingim bat kaneka jingong ka jongme kalong ka shisha ka jingpen scam bat ka jingyo ka jingpen yo benta ka jongme yakata ka jingim bat ka jingshai ka jongme hakane ka jingim ka bapop ka jongme iwan ban aingo nakabenta ka bor ka jongmen semakot ujongme ubat rei hakabangila yakaban emman la ka klimat haukres bat kham tabu bayai trei haki jingai bat haki jing trei ki jongi lengba ka jing syakri yame kerku ko tribe it yang ilang baro dakataka bor jong ka jing penkala ka batmai kadangila ban yo lengba ka jing mi pat ka jongme bakane ka ju ka jing job ka bakin job blai ka jongme kan sa scam haka donut ka mensim ka jongi bangila ban job ya kane ka percaya bangila ban job ya ki bor jong ka jingdum bangila ban job ya ki jing pen soy ki jong soitan haka jingim ka jongi ka banaka klimat haka ne ka por ko try habangin siyos ngau ya ka ktin ka jongme ko try bi penkentang yang ilang baro nakabor ka jong mensim ko hakabangin sem ya ka jingkendo lembaka ktin ka bangin me don ban kren bat sikentin kan dei hakamen sim kala biang ban penim tmai ni bat hakane ka por ni wan ya ka ban duairu nakabanta kito kibom la ban ya don uneu jo umensim ubat rei bat ni untreiru haka donut bat ka mensim ka joki bakila ban yos ngau ya me ko try bi bakila ban yos lok bat me hangno habaki don iwan ya ka ban tuai ka ban chong me ko try sasisin pat bamen simti ya ka jingalam ya ka ne ka jing syakri ka jongi bat bangin ngau ya ka bor ka bom ju sajok namar bangingo idan haka kerteng ka em bat ka don bor ka jomu try bat nong penim jong Jesus Christ nenta bat hala kertaru amen ya haka ne ka por ngin yo ya ki jing pentip na kaliang jong